ke NPP bat ke BJP de fiong sa kumnu ru ka alliance ka don be hi mentang ru ka don ben chua ru ka don bat itai jing ya sno kti jong ki basa kendong li hiu kiele ya kawang kani ditang basu agrama khaman Ukurtong ke Kongres na East Geelong constituency uba Manuel Badwar ulong ba ke BJP bat ke NPP kite kiseng ki babiria bha bat ki kam ban job bun ngut hendrai kinam poi se ru ha kan ke election MLA arjar pulai kapan long ka ar pnyo tarik mentau benai haba crunch kilat pathai kubor den ke jingwan tap kerteng ha ke hendrai tarik urempang arjar pulai ban ya khon ya kan ke election uba Manuel ulong baki basa ba ke NPP ki dei ki bala sa thir halor ke jing khun persai ke Dr Amperin Lingdo ka bala sa be na ka Congress bat pen kre ru ban ya khun na ke NPP ulong baka East Geelong ke ka tem Congress bat kandang yai beteng ban long kumta bat khmi lentiru ba upat ba un punjab ka Congress menta ka kentiru hakani ka constituency ki beliau ki lalong ki bastan mo kani ki jing penbet pisa ka bala ja beres kat ni khamtam ni por election kadai ke ka bala lalong ba penthame pi ha por covid khamdan jing arab iki pajba khamdan ni wei bawan arab in fact ki chuan de min teng ki ya ki beliau balong ban mi hi politician khlmi hanai kindet menta ki amare sharum shaneng ki samtin ki asam pisa ki song ba ki beliau baro khaj de ki ba bet ki menshu athet itai jing sa thiet te kan sapet jadi baro khai hi gibre gi ong pisa tengen shembet te pisa jungi namar ka dei sisa ka pisa jung pada baro sikat ni ka pisa ki begila ya khwan maki kam dei ka bakai menta kala dei ka por jungi pat begin mi shakmat la dei ban pen i sisa ka bong hang te ka politics ka batmai ka politics ka banon ra ite ki kam ki jam ki baki khna jungi menta kim yu i bat kila bon snam ki khlam yu i kam dei shu ka politics se sam pisa kam dei shu ko politics kali penbit brio kam dei shu ko politics li berngam brio ru neli thok iki brio kita bro khoj ade mun penkot phi ngathai galai mukhna kamalki ka losumer ka kiting road ka tip bhai kata ke ban ngait beki paj ba ngapai tang ki paj bon bot yang am ta si ru deki hajar ngait beki paj ba ki dan bha kata ke jing so tho bat hakani hing sawana kata ke jing pher dei tang hang ni hapo constituency jungi hande baro ko ke state hing wana ka jing pher pin sapet ka sawan bhai ka bor bat kata ka change ka baki ong gibre kan sadon bhai ka jing pher kan sawan bai kan dei behi ka ketem congress kan yai ne behi baro shilta bat ka congress kan nang khlan hi kan nang mi kisni namar ki nang kibre ki babha kin nang don bai ki support kila hablut habau habu support ka dei ka season te let's say ka dei ka snem ka besniu sisen bola hablut kita kisla ki support ki balapun udeng nget yang kasnam kam don but lada pide buri but bhai ke jing sei so jing ki ding ki udeng ubawan hadien unang phu shu kinangwan kita ki so ki ba kham bha ten kan bha be hi hapo Shillong jungi lei khamtam hapo ka constituency Shillong ngin wan be hi shakma bawong bamla banile bokto MPP kata Shillong dak chingkran kun thami ki bri ki bala shushani akhle bet le se na long kumta ai kin nang kran se ki bri ka politics se kalomi kumta MP na ba shudan lut ba khoi ba pi hene ka jing job kala don lupa ba congress kala don tikna hi lupa congress ai kin kran kat ba ki man le ngi ka jing job kanwan ba ba ngi badu paj ba du don tikna hi ba ngi ki paj baro khaj hi hapo ka Shillong mata hakdi ka constituency jungi napo li ka khlan teng ho ki ong kam dei hi banele song shit than tama ka vot kan wan bihi si kibri ki badan ka jingi i se jangai hadu matang apa ji ta politik sapo ka le khra ka badan ka jingi i se jangai sakut pitang hajo ke NPP bat ki BJP de fi ong sa kumnu ru ka alliance ka don be hi mentang ru ka don ben chua ru ka don bat itai jing ya sno kti jong ki basa kendong li hiu kiele ya kawang kani ditang basu agrama khaman pi ka BJP ka balong ba komik bha ka NPP ru kalong ba komik bha pida kan mau nam West Bengal swaban thebut West Bengal ka BJP itu isngi swaban thebut ka nongong bangin yo ars pa tam ki seat West Bengal porbayo kemyo handiat ro kumju ka NPP ka le mantang ni bana bangin job mangin yo majority namar ba ki khapni ki pajba bangi khlan hande ka tu ka jing pni ka Shillong tang ka jing pen thame haka hok si sahi pej mentase ya churum senang keli bha se ai kata kan pipi kadan satang gitu ki bre ki bakila thin ki balalong manau gitu ki candidate jongki tetang kita ai kinya kita hande pai ba tu mlong manau ngim de ngi kemra ngide ki pai ba ngim num long manau no ru ai gitu ki balali ja tu la sa thet te hang te constituency jongi ru ki bala sakut bil ki bamyo bil ju la kata kan nusnem ki dangdan be MLA saw sanlak te ki pelin wan pet chingi ki no di susah gun tu lalong musuh syatan lang
Taay kan syatan ngai sanay ki tamangarong akan tu ki banginum yanu habang jump ngini tan lang ki paj badok khai ndai bangin jit ko majit mata tangi ki nang but ngini rap ki bambut ngi merap katu takam long phi ba atrai ke politics kam dai shu ka bentar banya ka taru ko menta na menta ko constituency ke bening kong ang shu tu phi ka unemployment ngatrai ngam dai tang manga marwai ba ka state barok wai ba ka congress barok wai iba antonio idang ketilang hi na manifesto kai ngibo ka bening kong ngai hi kai bangin ya pech khmat kadai ka unemployment ka jing do kam jogi khna ngini khapen mi mendai ka kam sarkar mendai ki kom kemen chu ong no ai ki kalat kalenti pen i ki kalat kalenti ban ngen sele ba kham sani kata kakam kata di kemen kong ya Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela